Ka New Trip National Liberation Council HNLC ha ka sngi sajjan kalong ba ka sik schedule bat ka article lai span new phayway kim dai ki a light na ka jingrem kam san prathai ki pat ba ka New Trip ki dai ban kandit na ka jing shisha ka batasam ka sik schedule bat ka article lai span new phayway kim dai ki a ru light na ka jingrem kam san prathai ki kenjri te bala ai rong siar karu basna pen aram kidai ke balachna bha ban syukur bat pengit yangi bangile yo ai kat ba hajing shisha ngidang sya penyat ha kirukom senchar nong wei kini kimdai ki jingjob hanrei ki jingte kti jong kasan pathai balasop da kasil bamut ban penhun yangi kat ba ka jing senchar jongi kadang sya tu ha ki wei ong general secretary kom publicity secretary ka HNLC uba san kupar nong trau ha ke kerwo ulaong henrei ngi ki hen New Trip ngi dai ban kali ladi hato ngi dai ki baklem khendeu klem siap nadu ki por handai ngi dai ki belong trai yala ka jong ka jaka yala ka kolshor bat ka nosip jongi ladang ngi dai ki baklem jaka le si kan don jingmut bangin kerpat bangin yo ya ka jing syakri bakar pang hapo kani karukom sensyar ba penjari Henry kani kamdai setia ka jing shisha ngim shem lawat ya ka jing isen ai lani ni ki jing mentoy na ki bor nong wei ni penskem yela ka jong ka hok ba ai pateng kum kari ka sarkar India ka kentaj ban yathu ya ka bri jongi Henry don ki balek men ba yo sik schedule ka bam shem lakdup ya baro ki jaka New Trip kum nongin hun ya ka jing penya shiliang yela ka jong kari balai bandawa artikel laispa new pawai haba ke assembly kadang ye khlek lang bat ki karo bengkali bat ki wei ka bapentelot ya ka bor sensyar khadar jongi balai bandawa ya ka artikel laispa new pawai ya ka mikhalaya katba dang ye khlek klet ya ka hok ban sensyar bat chimrai hi daladi New Trip ban priang ya ka kerdan light lut lani kerdan bakarpang kalong kumba priang ya ka along balapen wan durbha ka sarkar India kan penlong yangi ban snyulong kongsan hanrei kan om ailat setia yangi ban long lai lut tang ubit uba bakla ya ukun jrik siar ya ka jing lai lut ong uba san kupar ula benrap ka histori jongi ka long ka basai latmu ban penduk jat ya kitanat tenrai jongi uba JJM Nichols Roy watla ulong ukristan ubabha hanrei shem lalong unong sensyari ubabha na ka benta ki briu jongi ka jingmut jing perkhat nong sensyar phareng jong u kala pelong ye u ban petlot ya kisim jongi da ka batip ba khambon na kisim jongi kidai kinong bot jong ka niam tanrai kani kamdei ka basu je rangkhat hanrei ka dai ka sinjam san pathai ban kni no ya ka New Trip na ka jing sensyar lait lu jongi ha kata kapor kinong yalam jongi kilaya pat yapra ka wei ka kanhun balai yalam da uba Joyce ka wei pat da ka Federation of Khasi State FKS mentang kito ki badang yipteng ban lek men ne dawa ya ka sik schedule ni ka article live pa new phayway ki supriang ya ka jing thok jong kinong senchar phareng da ka babakla ya ukunjri jong ka jing kyu shaprang ha ka ju kapor uba san kupar ulong ha ka ri jongi lapen hiari kisim jongi tangkum kisim bat lapen hap ya ka bor jong kisim jongi hapo ka jala bat ka sarkar ka nuksa ka basai bha jong ka jingle arsap ya ki hima ban penne yala ka jong ka senchar sim haba kini no ya ka jing sensyar jong ki weipat ondang ni labat hi ya ka kerdan san perthei jongi ka HNLC kan thau ya ka dorbat tenrai ka ban pen phai biang ya usim sya ka kerdan ka badai hok jong ki kumukli jong kari da ka pen skembiang ya ka jinglong trai jong ki patba jongi bat burom ya ka jinglong nong yalam ba sisa jongi uloong